Kani ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan lijana kimat bakong san jong ka khubor menjur ka Raja Sabha ban penlong anyo ya ka Citizenship Amendment Bill arjar khat khandai nang jur ki jing persha CAB ha Assam bat Tripura la penjari ka curfew bat khang ya ka jing trikam ke internet bat ya kendo menteri rang ba ka Meghalaya Conrad ki sangma ya ulat ka jala halor ka Meghalaya Resident Safety and Security Act ki khubor ki babnya ka parliament nin kamiet kala ai ke jing menjur ban penong anyo ya ka Citizenship Amendment Bill arajar khat kandai hadien ke jing yatai ke balan ne bun kanta ka dorba Raja Sabha kala ai ke jing menjur da ke jing kersan jong shispa arpusan vote bat ki ba persha ki long tang shispa san vote ka Lok Sabha kala dep ai ke jing menjur halor ke CAB ha kala si ublei bat lapha ya ke bill ka Raja Sabha ban yo ya ke jing menjur pat na ke te yeng dorbar ke ba halor kani ga bill kat mu ban penkelai ya ki kendon ka Citizenship Act khat kandai spa san pusan kanang ban penyo ya ka hok nong song snong ka bapura kum kinong India ya ki ret pat ha ki jat niam na ki lai tili kiri ki ba marjan kata ka Afghanistan Pakistan bat Bangladesh ki bede na kaniam Hindu Sikh Buddhist Jain Parsi bat Kristan Menteri Korbari jongkari India wa Amit Shah ulong ba kani ka sin jam kalong ko bedon kam kanang ban yarap ya ki jing ba kirit pat ha kanyam kimat lengba ka jing sha penshitam ben ha Pakistan Bangladesh bat Afghanistan ulo ru bada ka jing menjur jong baro atli ki yeng dorbar kari ya ka Citizenship Amendment Bill ki jing pho sneu ba ki jing angnut jong ki klur mot ki bri ki besha ban ben kala urlong nen kamit Amit Shah ula penpau ki jing songu i menteri rang badu kari Narendra Modi ubla kut jing mut scam ban penbet ki jing bat ban ajing singan ki bri ki besha ta na ka jing sha penshitam halo ka jing nyam ka jong ki ka Raja Sabha nen ka si kala penlong ki jing ta halor ka Citizenship Amendment Bill arajar khat khandai yakni ka bill lawan ra Raja Sabha na ka bantaban yo ki jing menjur na ka ni yeng dorbar ba kan long anyo hadien ba ka dorbar Lok Sabha kala de menjur ka ni ka bill Habawan ra ekani ka bill ha ka dorbar Raja Sabha Menteri Korbari jong Sarkar India Amit Shah uloong ba kani ka bill kanam dan jing ta ya ka jing bit jing biang jong kibri ki besong basa ha ki jilla jong ka than de la mingi jong ka ri batru ye ki pa ringet Muslim Amit Shah uloong ba kani ka bill kam long ka ba persha ki Muslim ha ka ba ki ringet Muslim kila ban yai biteng ban pendan kamel ki hok ba ki don kum kinong song snong jong ka ri India Amit Shah uloong ba kila don ki jing pensothu bakla baka CAB kadika an ka ba persha ay kiringet Muslim ka ba omlong ka ba shisha Menteri rang badu Narendra Modi uloong ba ka Citizenship Amendment Bill kalong umamer bansa akan mau ha ka history ka buong ba kan penwai no ya baro ki jing penshitam bat jing ban ben ye kirit pat ha ka liang ka jing niam ka ba jam ta ha kari hakiri ki ba markham bat kari India Modi uloong ba kani ka bill kan panwai no ya baro ki jing bam ngos kem ba ki jing artatien ha ka jing im ki briu ki bela shong la sa hari India ki bam pat sim yo e ka hok nong song snong baro asikata lembat ki jing mentoy ba kum ki nong song snong ki diben yo habakran ha ki nong pathai kubor ha New Delhi nen kasngi hadien bawai ka jing yalang jong ka BJP parliamentary meeting menteri Katnat Parliamentary Affairs Upralad Joshi ulasim yaki kentien jong menteri rang badu bauong baya kani ka an on tho ha ka history jong kari daki dak siar kani ka khubor ka wan chapina ka All India Radio Shillong ha Assam ba Tripura ki jingi ki ban persha ya ka Citizenship Amendment Bill kila yai beteng ha ka ba de kispangot kisamla puli kila lumlang ha Guwahati ban perta bat penpau persha ya ketika an kalit kawan jong ki kali ki surok la syak ta sibun da ka jing pinwit jong kinoi ki CAB kabala penlong ye ki pulit ban tiet na phang bat pendan kamru ye ki ler pensar khmat kanang ban pen prai upat ba la penjari ye ka curfew ko ba klembu por ha Guwahati kabala sedang nadu nen kamit bat lakhang ya ka internet ha ki chpotli ki district ha Assam nadu ka por nyo baje menen kamit ha Tripura lakhang ye jing trikam ke internet adu sapo praganta kanang ban penne bat banwan ra pat ye jing te lakam ha pokaan bat banwan ra ye ka sukasan
Menteri Rambak ke Jela Meghalaya Konrad ke Sangma lembat ki Menteri Sarkar nen kamit ulalit bani kendu ye ulat ke Jela utataga taroi ban kentu ye ban ajung menjurno ya ke ordinance ke baidei ke jingpen kela ya ke Meghalaya Resident Safety and Security Act nakaliang ulat lakular ban le kham kloy ke bala hadien bulade ban bishar sani ya kani kham tam hadien bula yo ke jing penshai ha ka be de bar kat tu ka ni ki jing bam shai ki bela kun thop ha ka ordinance ka bela kren chapang ka jing penrung kerteng ki brio ki bawan na bar jong ka jela nakaliang ki menteri ki la kun turu yo ulat ban ajung menjur ha ka be de ba ka jing pendan kam ngan ong de ka tu ha ka be de ba ka jing dan kam ban wan ra ka jing sinshar administrator ha Khasi Hills Autonomous District Council ka sarkar MDA ha Meghalaya ka bahapo ka jinglam khamat jong ka seng NPP nen ka sngi kala penksan ya la ka jing kenria no ya ka nong rim ba ka yeng haswa ban persha ya ka CAB amendment bill ka CAB kata ka citizenship amendment bill da ka ba ong ba hadien ka jing penkla thamai ya ki kendon ka ni ka bill ki babun ni ki jing ki ba ka jela ka ya kendo lala ban penbek bat la pelat ya ka jela ni ki jing syakta ka MP Natura ka Agatha Sangma hakala asu belai kala penpau baka kersan ni ka bil ha ka dorbar Lok Sabha ha bakren ni kinong patai kubor hadien ka jingyalang ka kunhun menteri menteri ramba ka Meghalaya Konrad Sangma uloong ba ha balawan ra ya ka bil ha ka sien ka benengkong ha parlimen ha banai kala lengkot matausnem ka sarkar Meghalaya kala khuslai ba ka jing penteri kam ya ka kan lam sa ka jing wan rung kerthap jong kim deri sabar sapo jong ka jela hadien bela penkelat mai pat yaki katuk ani ki kendon jong ni bil menteri korbari Amit Shah ula penshai ba usnam or kerteng na ka benta ka CAB udai usnam 8000 khatsau ka bamut ba kanam dan jing ta ai shu hadien habut ni ki jing kala ha ka jing khen nong song snong ha ka ni ka than ka seng congress ka badan ha ka kunhun jong kaliang persya ka sarkar Meghalaya nin ka singi kala kentho ka sarkar jela halor kamat ka bede ba ka citizenship amendment bill haba ajing kren ha ka jingyalang ba kinong patai kubor Shillong unong yalam jo kaliang persya umukul sangma uloong ba ka sarkar jela kala phaide no na ka ei ka ba kala clay halor ka ni ka bill uloong ba ka jing menjur jong ka parliament halor ka ni ka bill kanon ra ka jing kiban ta shibo ni ki rit pa jong ni ka than de la mingi barkan ta aslam ye ki try mulung kaseng congress kala penpau ba kala sangdor ya bunt ligi program ye ki ban penpau persya ni ka bil ka ban sedang nadu menta ka sngi ban penpau ye ka jing persya ka jing pentre kam ye ni ka bil kaseng congress kala kren shairu ba ka yeng scam ban persya jor ya ka citizenship amendment bill ka sarkar Meghalaya sa sisin pat kala kentu ye ulat ka jela utataga taroi baon pentre kam no da ka jing sinshar administrator ha Khasi Hills Autonomous District Council ki HEDC ha bakren mi kinong patai kubor hadien bawai ka jing yalang ka kunhun menteri ha ka si baar menteri ramba Konrad Sangma uloong ba ka kunhun menteri kala shim ye ketika rai ban ajing mut ye ulat hadien ba kala don ka jing bam scam ha sinshar kadar ha ki HEDC shu menteri ramba uloong ba ki jinglong jingman ha sinshar kadar kamlong ka babha ha ki HEDC nakadaw ba ka don ka jing bam tikina ba ka jing bam scam ha ka council usama ula kedo ba uwe ni ki MDC na kawai ka kunhun ula kenria jing kersyan no asa kawai pat ka kunhun kabala penki pat sa sisien ya ka jing bun pat kaban penbiang ya ka jing scam ka kunhun sinshar katu ni ka khubor lakut kabala wan shapi na ka All India Radio Shillong